ngasih mekanik kepor ban kot ngobhaya pi ki kot balang badru ya pi ki baya soalang bat ni mentaka step haswa bangin sedang ya kani ka jeng seng ya tu khana ka jongi tu ngin pai chaki kot jing rai ki jongi nakabarim lais pa prapukandai kabarim lais pa prapukandai bat nakabathmai saus pa arpunyo kabathmai saus pa arpunyo kajang kli bangin ya dwai ko kapaj ni bab ning try knar pa kubli shibon ya try kajing bhasbon kajang mi kajing the kajang mi try hangi hakani ka por ni ka ban dwai khin dia try ya unong kren hakani khlap mat a try to the ya sim bo khoj ha u try bon la ban ai pat ban pirap yangi try ban pli ki donut chungi try shami ikni baro atrai pan keteng Jesus Christ amen hakani kapor in ya lom ya kabai shipau pat kajing kinshaw kajongi kanong idap da gijing sngo kmen sa shisin banyo ekani kalat pat kakabu banya mani yublay ekani kurukam prabanget ngadap da gijing kmen pat ngadap da gijing sngo ngo yublay bula ay yangi yakum kani kalat banya wan biang shapi lengbang gijing yupule kaktiang kajong ublay Angai skem ubleu la kerku yang ini shibon kirukam. Angai skem ru ubleu la yalam yang ini. Agajing im kejongi. Angai kelep mat priang sngop hai ki paralok ki bias no bat ngi na kawai katayaw sya kawai pat. Ki prabangai rukum jo bat nga kermen skem ubleu don ke kubon na kabanta jongi akane kesengi. Shwa bengin ya poi sya ke kubon nga shukwa bengin ya pai sya ka Shiti ke beningkong jong uyones. Shiti ke beningkong jong uyones kelenong ke baar bat ke dekat ke bakat pra. Kentin ke bang tok kokon heb kalong kapor bakat do. Bat kumba pi layos ngau
ba utau ba yale persya yu Kris uwan wat mentaru lami no shibon ke ba yale persya yu Kris nang ta ken ngitip bakalong kapor bakado prabanget takini kentin ini pendam ki kle pat ngene duai au blek pa jingi bahabneng ini ke step ko try ya ingo ya me kini ke por ya ke bangilala banyalang kumne kroi bankan mau bagas ngi sabatan kadai ke sngi ke bala buk kentang dame ke sngi ke bala penkerpang dame oblei kat bengi manilang hakane ke rukom rengkat bat barok ki bia pet ya kini ke program to ai bu mensim jong me ko traun ya hapneng jongi hakane ke sngi to ai ko kenrat bakane ke jing ya mani jongi kan long ke diang hun hakmat ke ket kejingis nai jong me atau shim yang ikum bengilong hidon kan ega subject banya pet lembaga ketin jong me to aib kan long ke basai pat ngi barok ko trying in yo ya kejing sngo tho habi ade kan ega subject kana ngin la ban im kham ha shu shu ki singi por kan wan ka tang ji sungi dwai amen pra banget 4 daslam kat ba ngai kendo yi wei ilong kpa ila keling utau antichrist ane utau belek persya baru Kris hot ngilayu i kidon kinong yethol upa lamler kiblami nakawai kapor syakawai pat ngilayu i ru bakidon kibriu kibalakam bakilong Kris bat ngikot yaki Kris lamler kinong yethol upa lamler Kris lamler rengkat pada new antichrist lalu tahu bila persya baru Kris kidai lai kirokom trekam jong setan lengba kireu nget kibanget hublei la banlong kireu nget Kristan dan kiwei pat hoi don principle ngila ban sngo tho begini kilai kitrain nak benta ka wei ke agenda berkata kalong ban wan ra i gajing klumar hapedeng gajing em Kristan Syapang gejing long gejong Kris bat gejing temu gejong oblei. Singa syukwa ban syukrani characteristics lane gejing long jong no antichrist. Bangangit kem oblei un play gejimut jem berkat jongi bat kamtam un kta ikir miang sentor jonga kana menganla ban wan ra ikene ke kobor hapdeng jongi hakane ke singi sabatan. Prabanget aduk bagapop kelas sedang. Ladon unong elek persya yublei. Dok baka pop kelas sedang habneng bat ka pop kelas sedang haga pertai ngilai shim benta baru tahu balai lek persya baru belai uneu nong lek persya udai utaken antichrist lan uta belek persya baru Kris shbobek haga ne garukam no ubay persya bat garukam tray kebala bobek borenti do belai kebala pensyai lang baka ketin jong u kebalapan pau leng bagi nong ye thol pa ki por belayat no shadin ta ge belek persya ikamon ke jong blay kidai ki antichrist ngamtep yo long manga dei ma piru nya wan jing seng ye mane yo blay la jan man la ka por le seng yo ngidon ye kum kata ke jing long ha po jongi para kane ka sngi le se ke jing kentu ka long bangin ye perkhat sani bha lor kane subject khnang ba ando blay un bishar yengi ngin hab syakaliang persya jong oblei prabanget katu jing polis sedang mentan ke penken mau ingi bengisa bengi im hagi sngi ke bakaddo jong perthai ngam don ke jing artatin bu jisun wan no shen ngam don ru ke jing sngo pala beki ke bajia ke jing im jongi hagi im lang salang hagi snong ngatau gini sngi menta ki dei dak kishin kibapen ken mau yang i bagi jingwan jong Jisu kalajan. To ini puli yang gitu ikentin naga siti ke beningkong jong Yohanes sakani ke kelepmat ngakwa wan puli ke dekot ke bakat pra. Siti beningkong jong Yohanes ke lenong ke baar ke dekot bakat pra bat ke baar po ar. Kokon hep kalong ke por bakat do bat kumba pila yos ngo bautau ba yale persya yo Kris uwan uwe utau bele persya yo Kris aga Bible pareng kiong antichrist wat mentaru lami no shibon ki balai le persya yo Kris nang ta ken ngitep
bakalalong kapor kabakado hagi sngi jong Yohanes kat bula thoi kan ni kishiti ngai skeng ula thoi kan ni kishiti ki sngi ki jing long temen jong u wat hagi sngi jong Yohanes la don kini ki antichrist la ni kini ki Chris ki bai le la ni kini ki bakhot bakam bagi long ki Kristan penban ki le persya yu Jesus Christ oi kan ni ka khubor hajing sha kan ni ka sngi pra banget kan long bet na ka tin ka jong blay pat ngini pet kat tu kat ni hajing sha ki jing tho ki ba define na ni ki ba ai ka jing mut jong ni ka kantin rai shwa kata ngini apoi sugar khot ka ba ar pho ar khot ba ar pho ar kong kum ne u ei long uta u balam ler lam da dei uta u balen no yo jisu ba ulong utau Chris uneu long utau nong yale persya yo Chris utau balen no yo pa ba yo kon antichrist ne utau bile persya ber Chris udai uta jing sha persya ekamon ke jong blai kat ko jing puli jong mentan kat bagarang puli yakini ki kat benang penkrai kan ni jing kren jing sang la puli kat tu kat ni ki articles ki ba lami lengba ki jing tho jong balang Seventh-day Adventist but ki wei nge shukwa ban ai artli ki definition ki bangala ban shem ning kong ni pet na ka article ka blami who and what is the antichrist bla tho do Angel Manuel Rodriguez ka bong kum ni. The term antichrist comes from a Greek term formed by the preposition anti, against, in place of, and the noun Christos, the anointed one. It primarily refers to the being who attempts to usurp the role of Christ by illegally appropriating his functions. It could also designate the systems used by him to work implicitly and explicitly against Christ. Kaktin antichrist kawan kaktin Greek na atli kaktin Greek kawai kadai anti kawai kadai Christos anti kamot utau ba persya laneu bile persya laneu bayang hagajaka jong no Christos pat kamot utau bla pensle belong Jesus Christ the anointed one u antichrist jing shau don kurkom trekam baru trekam haki arbenta beningkong upersyang hajing syaban shimno ekabor ki ikhtiar ke jong jisu bat ban penkubor yalade kebaar upenon kam hajing syai ki system leng bagi ni da kabapau bat da kabari upersyang ban yale persya yu Chris Angel Manuel Rodriguez who or what is the Antichrist Biblical Research Institute kejing puli kebaar pat ngila ban shem na Britannica Encyclopedia ka article ke bekerteng antichrist kong kum ni yakni ka article thought to Robert E. Lerner Antichrist Britannica Encyclopedia kani ka day ka online version ka bong kum ni Antichrist the polar opposite and ultimate enemy of Christ ka jingmod Antichrist laneu Chris laneu ta bile persya yu Chris umut uta uba yelong mar kongpong polar opposite bolong mar kongpong an ultimate enemy of Christ laneu ta ubile persya. According to Christian tradition he will reign terribly in the period prior to the last judgment katkum kejingat Kristan uneu Antichrist laneu neu Chris uneu entity bakhot yalade u Chris let's say laneu nong mi khmat jong Chris un le jubor un penshitam ya kita kibriu ki jong ublay na syukwa ban puli ya gejing long jong Antichrist do na beneng hajing sha kan negalajia u Yohanes uang wat hagi sngi jong u kiladon kini ki Antichrist dan kita ki bile persya yu Chris kita ki bam pediang bu jisu long ublay kita bam pediang bu jisu lawan chakne ke pertai ban yap na banta jongi halor uding phna to kan chia pai chia Ezekiel kel nong bar pu pra ka khot ka bakhat san bat ka bakhat riu ikan tin
ki ba ong kumni Ezekiel arhopra khat san bat khat riu melalong janai halaka lenti nuduk kata kasngi bala penlong ya me hado bala shem ya kejing bam hok hame haga jing im lan haga jing long jong no brio habadon kejing bam hok utau brio hajing shau don ya kini ki elements jong antichrist nengi lek persyak baru kris Ngilak kam mengilong ki Kristan, ngilak kam mengidai ki beriu, ki banget yang ketin ke jong play in rai lada kadon kan ke element of arrogance, of opposition, ya ke jing tray ke jong Jesus Christ. Hakawai kalian at one level ngilong let's say, kinong ngilak persyak ke jong Christ. Khot kan reu ko ong. Da ke jing pon, ke jing kai jong me ki la pendep, ya ka pedeng jong me da ka jing lebor. Bat me la lepop namar kata te ngala bread no ya me kum uba sang na ulo mo blay kadaw ino usaitan akaway ka por usaitan ula don hang tay habneng ula long angel kerop ngay namar ka jing sarong jong u blay ula hapan bread no yu siya kanega pertay kibantay babot kiong bat ngala penjot ya me ko kerop uba ka na pedeng ki mau bameding nya pai shi Isaiah kala nong ka bakat sao khot bakat lai te mela ong halaga donot ngan kiu shabneng ngan kentiu yala ka khet haning ki klor jong ublay bat ngan shong halor ulom ka jing yaseng ha ki bakut phang shatay Pi prabanget ke ka bangiyo i hang ni ka jinglong ka jong uni u angel kerop lane uni u Lucifer u Lord step ya u lathau janai do blay ngaits kem da kiti jong u blay u Jesus Christ lathau janai ya jing thau baro ong aktin jong blay ngam don ka jing atatin begini ki angel ru lathau janai hendrai u Lucifer u ladon pat daga way pat ka jing tmu bagata galong ban kan tiwi laga ket jong u halor ka ket ka jong u blay pat kan nong rim jong ne ka jing long ka long ka jing sarong wa antichrist uday uta ubasarong wa antichrist uday uta ubasngau hangame wa antichrist usngau baga jing le jong u ka long bet ka badai namar don ka jing sngaw e ban le persya badu blay Prabanget kat kum katu definition bangilay epet wa antichrist ulong mar kongpong ke jinglong ke jong ublay ke jinglong ke jong Jesus Christ ke jinglong ke badap da ke jing it wa antichrist un kwa bet ban yalam baklay ki briu right ke jong apor wa antichrist u kam lan upun kubor halade da ka bo shim no ya ke ikhtiar ke jong ublay ya ka bor ke jong ublay da ka bo ong bangang ala ban yang pli haka jaka ka jong ublay haka joga por wa antichrist wile persya yagi briu jong ublay haka nuguru kam daga balek jubor pi haka jing tray ka jong ublay mjule jubor bat ngi uya sait bat ngi leng baw man sim bakot andrai ai lat yangi bangin yarai ape dai bat u antichrist lanu ta wile persya bat u Chris Daka bor unle pikan mau nem ha kitab jing penpau usaitan lanu yak jakor kalanong bakat ar layatho bola let ha jing shisha ban kena yaki briu bagi long ki bapap the accuser of the brethren on the Bible pareng Satan udon kani ke jinglong ban le jubor ban shu long violent ha ke bule nai prabangan ja kani ke sngi nga shu kwa ban wan ra kani ke jing hikai bakata ka long lada une u antichrist udon hangi kaman sim jongir kan long thik kamo u ngilapet na gitu gi atli gi khot na Ezekiel bat naka kitab Isaiah ya ke personhood jong ne antichrist Pat kino ki bayat haga jo kalenti jong setan.
Ila ban ong bagi long ki agent la ki agency jong new antichrist namar ka jing temu kalong banyak persya badu blai berapa ngai ju setan ula ban kren lang basibon ki system kala bandai ka religious system kala bandai ka political system hendrai un persyang banyak persya yo blai uyeng ha kanong rim jong ka jing bakla bat un le hejing syaban pentame wat ya gitu ki baju pulih ya ketin ke jong oblay ngidon kam bandwai kana oblay un yarap yang ibin snotho halor kenong remayu ngidon kam ban yeng two distinctions of the antichrist tonya pet ya kene two distinctions of the antichrist lang baga jing pulih jong i hadok menta ningkong pretends to be Christ or takes his rightful place u ya le man le kembulong u Christ lan u shim no e ke jaka ke jong u Christ Kabar part he persecutes the people of God in his conflict with Christ. Kat bau new antichrist we let persya bat ublay. Let persya bat Jesus Christ. Un penshitam un let jubor la da pim ngap gijing hikai jong u la da pim priang gijing elam jong u un penshitam ya pi. Pra banget la da ka poi kata ka por. Atau pin long ki bayaine pin long ki bakloy ban yeng skem haga jing shisha. Kung mangilay pet lang baga Sabbath school kaday tang ka Bible hajing siya ka balaban ay ka jing shisha ka kubor ka babhan na kabanta ka jing im jong i way pi way ngait skem ngi barok ngi ap ya ka jing wanasin ka jong Jesus Christ ka jing wanasin ka jong Jesus kalahajan do kisngi jong Yohanes ulong baga por kalajan ngila im hagi por ki bakaddo ngini puli sakatto kat ni gedekot pat ngini persyang ngajing syaban yo application lembaga ni ngajing puli jong ngini kesngi prabanget ngini pai sya ningkong Yohanes kalanong kabasau gedekot kabalai ngini pet pat menta the spirit of the antichrist lane kajinglong jong une antichrist ningkong Yohanes kalanong kabasau gedekot kabalai kaong kumni bat kemensim barok kabampla yu Jisu Kam long no blay te kani ka long kata ka sim jong ta unong le persya yu Chris syapang kata pilayos ngau balawan bakawan bat menta ken kaladon lupa haka perthai prabangat ka jing tre jong new antichrist la new bele persya bat ublay ladon nado meningkong nado na beneng ilayo i lang ba ka jing long ka jong setan Kom tre jong u lane ko modus operandi kadai banshu le jubor Yohanes leng baga siti jong u uang pai kene ka bor kaladon no tau bam pla yu Jesus Christ no tau bai yat persya le persya ka kam ka bu Jesus la le tau ye le persya yu Jesus Christ kwa ngini pet sakawai ka khot na ar Yohanes Yohanes iwe nyaw Sngap bahay gini prabanget Ketian ko ang kumne na ba shibon kinong syukor kilay let no siya kapertay Kibam yaplayu Jesus Christ bulawan hagado Unoy ken ulong utaw nong syukor bat unong yele persya yu Christ Larangim priang Kajing le kajong Chris prabanget ngila bandon shibon ki philosophy lese ki biahap bat kajing sngoto jongi ki brew rai ka kubor ka basngosi kalong bangile persya yu blay tanya pai sa syakawai ka khot bat lese ngan puli yakawai ka quotation naka jing tho the great controversy between Jesus and Satan bat ngini penkut yakane kajing puli jongi Ni pai sa Thessalonic lenong ka baar khot ka balai bat basau Yentin kiong kumni Wat ai bo no ru un syukor ya pi da ka ba kumno ru na ba kata kan omwan Lem da Joshua kata ka jing pai din Bat ba on yo pen pau no yu tau briu jong kapop Wai tau briu jong kapop Setan uyak jakor but no babot kalak bandai ke religious system la bandai ke political system kalak bandai haga jinglong marway larangi bot
yaune ubreu jong kapop ki jingle ki jong baman ukon jong jingjot ngilong ki antichrist khot basau kong uta ubaya le persya bat uba pen sarong yalade persya ya baro balakhot blay lane baju mani kat hadu ba usyong haga temple blay udale blay ya lade prabangai ke principle ke bangakwa ban kren hang ne kumbang laban mane nginom ya identify kene namar kane kade ka subject ka bakham jalan henry ha ka perspective jong ka eschatology jong balang Seventh-day Adventist kane kade ka religious entity kapor ka banyatray marengkat ne ka banlong ki agent ki jong Satan Lucifer kini le jubor kin penshitam ya kita ki bamnget hublay pat khaduk yawai kaktin jong blay kaong bakandon kata ka jingjia shua bakini ki a barok kin pau perthai pat kata galong napa kata kanomwan lam da Joshua ka jing paidin prabanget hagajing im jongi laringi paidin no blay laringi paidin no nagajing hikai jong aktin ke jong blay ngilai shim benta hagajing tre hagabapau dan hagabari jong ni antichrist anu ni bi le persya bat blay panganget scam ngidai ban so tho ikan ni ngilai yo ya kapor let's say ngin say identify ki characteristic lani ki rokom trekam jong ani kabor rengin tip tangkat ni hakawai galiang don u Jesus Christ bat ki angel bat ki dong buat jong u hakawai galiang don u setan bat ki shipai ki jong u lani ki nong buat ki jong u kin ki don hapdeng ke jing ele ngi kum ge Adventist ngi nget hakani ka theme bong the great controversy between Jesus and Satan pat ka don ka ne ka way ka addition ka ba nakiway ki baningkong jong a great controversy ka bla tho hu snam khat pras pa prapu pra pangakwa wan puli ka way ka quotation nang ne ka ong kum ne it is Satan's consistent effort to misrepresent the character of God kadai ka jing thmu bat ka jing persyang ka jong Satan baun pen bakla ya ka jing sngo tho jong gibreu shapang ka jing long ka jong oblay the nature of sin lane ya ka jing long jong ka pop and the real issues at stake in the great controversy but kita gi ai baro ki badon ktilang hakane ka jing ele ka bakrao hapreng jisu baru Satan his sophistry lessens the obligation of the divine law and gives men license to sin kanu urkom Satan utrei prabanget lengba kajing trei but senti kajing mut jemper khat jongi lemba kajing im jongi bawang baka hukum kan kamdon kamsyo barha baka hukum kamdon kamsyo tanamut ubriu layo ekalat pan lepop kat buman ubleu labo ika hukum nagabenta jongi way pi way khnang bangin tip ya kapop bat kahok kahukum kalongkum kayit khmi kahukum kalongkum kayit khmi prabanget the great controversy between Jesus and Satan khat praspa prapu pra ka kren kini kentin kani ka singing shukwa ban dagini kentin kita ki long hato phi long ki khon ki beshisha ki jong oblay na ki jing long jongi ka ba ret ngi long ki breu ki ba sngo tanat mani shim banta bat ki rekom tre jong Satan langi don hakaliang jong Satan kam don ki jing artatin bangin yo e ka bainong
Darangidon hakaliang kajong Jesus Christ ngimdon kajing artatin banginyo ikabainong. Kamdon kajing artatin pra banget yakabainong kabanginay banyo anray kabainong kabakumno mapi mga nginyo. Ato kaday kabainong hakabayangi on sa penjot no na ato kaday kabainong hakabayangi inyo ikalat ban imbat ublay junom la junom. The spirit of the Antichrist is a dreadful one. Kemensim jong tao bilek persyabat u Chris kalong kabama shisha. Ladangi lek kai ngek ta. Ladangi lek kai bat kani. Kanon kejing mai kejing Kristan jongi. Berapa nget to blain kerku yangi. Haki ai barok tongin tenjuk. Haki ai barok tongin pensyong nong rem. Ke Bible kelakren lupai kini ki baro om namar bangidon kam banyo lese kijing hikai. Dengan bok kemne ke Bible kakren gini baro ke Bible kakren gini ki baro om tang namar kijing hikai. Mereka dai namar kijing pentrekam rukum jo. The spirit of the Antichrist is real. Kaman sim lane ke jinglong jong uni u Antichrist ane uni bilek persya pada Chris kalong ke besisha ngila ban yo i ulah sedang mentrekam nadok ki por mensyua wat hakini gi sngi ru kajia pra ngai tong ini long ki baklan ngin pen scam ya gejinget jongi na ba datang habang ngila ban pen scam ya gejinget jongi poblay un pediang hun yang i wei pi wei ban pen wai tungin pai shi kat jing pai gi jongi khasi ka batham mai sau spa ar phun riu sau ar riu bat ka barem lai pra pra ka barem lai pra pra nin dry ki dekot ki baning kong pa ar bat ka basau Tong ini adwai. Au blek pa jingi happening. Agani ke sngi ngai ngo ye me ko try na benta ki jingker khu baro ki bal malale na benta jongi. Ilai pet kendiat ko try shapang uneu Antichrist. Tau bile persyak ye me. Long ba ki jing hikai. Long ba ki jinget
lengba kijing pentrekam lada kidai ki bapau lani ki bari to ai ko try kum kinong beriang in la ban sngo tho yakini ki buj sianti jong baman ula ban pendon kam wat yang ngiru wat na pedeng ki reungai kristan ban penmi yakini ki nong syukor yaki khubor ki babha jong aktin jong me ok pa jing babha peneng ai bor ngi bengin la ban sngo tho yakamon jong me Rai yang ngiru ko try ka ya ka rukom kom nongin la ban tip ya ka jing shisha ibo te ke ni sabatan barok away sang ti baklan bo jong me to kar khu ye ki to ki ba pai do no to kar khu ki to ki bas ngau si to kar khu ki to ki bas ngau jin sur ka jing et jong ki ko try khnam ngin la banang long ki ba kham klan shisho ke barok bangile ka teng u Jesus Christ ngipan amen